Ba kine ki scheme ki jong phi. Bad paidbah, na ka liang jong nga ruh, haba shet haba shai, mano ba ïoh ïa kita ki scheme, bad kumno ki ïoh paidbah, haba shet haba shai, khlem don ka jingbuhrieh na ka liang ka jong nga. Bad ka dei kata ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Bad paidbah, ngi wan kyrpad jong phi ïa kane ka por kumta ban pan ïa ka jingshan na ka bynta u kyrtong u samla rangbah jong kane ka dong ka thaiñ ka jong nga bad ka jong phi. Ban ong ba ai ba une u samla rangbah ha kane ka kynti kaba mynta un long u nongïabah, u nongïakit, un long u nongai kti kadiang kti kamon na ka bynta jong nga, na ka bynta jong ka party, bad na ka bynta ka imlang ka sahlang hi baroh kawei paidbah. Bad khlem artatien paidbah, haba phi ai ka jingjop ïa ka Voice of the People Party kum ka party bad kum ki kyrtong bad kum ki MLA, MP bad MDC jong ka Voice of the People Party, ngin pyndep hok ïa ka kamram ba la bynshet ha ngi. Bad ym tang kata paidbah, hynrei paidbah ngin ïa sait, ngin ïa khih na ka bynta ka jingeh ka jong paidbah. Bad khlem artatien ha kane ka por ngi wan hapdeng jong phi paidbah na ka bynta kane ka MDC election. Ngan pynkynmaw biang sa shisien pat ha phi paidbah. Haba ngi jied ïa u MP, haba ngi jied ïa u MLA, haba ngi jied ïa u MDC, kumba ka long ha kane ka kynti kaba mynta, ngi kwah ban pynkynmaw sa shisien pat, uwei u MP, uwei u MLA bad uwei u MDC. Ngim dei ban klet paidbah, kine ki dei kiban mihkhmat na ka bynta jong phi, na ka bynta jong nga jong phi u paidbah. U MP u dei ban mihkhmat na ka bynta ka jaitbynriew baroh kawei hangtei hapoh Parliament. Bad ma nga kum u MLA jong phi u dei ban mihkhmat na ka bynta jong phi hangtei hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla. Bad une u samla rangbah, lada phi pynkup ha u ban long uta u MDC jong phi, un mihkhmat na ka bynta jong nga bad jong phi hangtei hapoh District Council paidbah. Bad kaei ka kamram, kaei ka kamram, ngi hap ban sngewthuh, haba ngi jied ïa u MP, u MLA bad u MDC, kaei ka kamram kaba ngin bynshet ha une u MDC lane u MLA lane u MP paidbah. Ngim dei ban klet ba ka kamram kaba nyngkong duh kaba kum u paidbah ngi jied ïa u MLA, u MP bad u MDC ka long ba un ïasaid na ka bynta ka jingeh ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata ka daw la khot ïa u u legislator. La khot ïa u legislator, bad nga pynkynmaw, ngim dei ban sngewthuh bakla, ngim jied ïa u distributor, ngim jied ïa u nongsan jingsan, hynrei ngi jied ïa u legislator, u nongïasaid na ka bynta jong nga bad jong phi. Ha kaba ïadei bad ka kam san, ngan ym ong ka dei ka kam san, hynrei na ka bynta jong nga nga ong ka dei ka kam ban pynpoi ïa ka bhah kaba dei ka jong phi paidbah. Ïa kata ngi la kular shispah na ka shispah paidbah, ngin pynpoi hok ïa ka bhah kaba dei ka jong paidbah. Bad haba ngi kren ïa u MDC paidbah, wat nym sngewthuh bakla. Ïoh phi don ka jingsngewthuh bakla ban ong ba, oh, mynta ngin pynshong ïa u prah hapoh District Council ban sngew kumba kita ki MDC, oh, kin ïa tyngkhuh bad kin ïa tynjuh bor bad ki MLA lane bad ka sorkar jylla. Ngin ym lah paidbah, ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei katkum ka jingpynbeit lynti jong ka riti synshar jong ka ri India lane ka Constitution of India paidbah. Kynmaw, ha ka jylla hi ka bor kaba ha khlieh duh ka dei kata ka sorkar jylla bad ka dei kata ka MDA government kaba don ha kane ka jylla, kaba synshar ha ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. U MDC paidbah, ïoh phi ong, ym kum u MLA, ym kum u MP kaba don da ka fix scheme kaba wan sha u MP, kumba ka long u MP u ïoh kumba 5 klur na ka bynta ki 36 tylli ki constituency, u MLA u ïoh 2 klur shiteng paidbah. U MDC kam don kata ka scheme kaba thikna. Kam don ka scheme kaba thikna. Don ki por ba ki ïoh, don ki por ba kim ïoh. Ki MDC, ïoh phi pynïaryngkat bor ïa u MDC bad u MLA lane bad u MP paidbah. Nga shu kwah ban shai bad khamtam ïa por paidbah, ngi ong ba ngi wan ha phi ha ba kane ka election MDC, nga kwah ban pynshai khmat jong phi namar bun sien ngi la klet kum ka jaitbynriew ïa ka history jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban pynkynmaw ha khmat jong phi paidbah ha kane ka por kaba mynta ba kum ka jaitbynriew, ha shuwa jong 1947, u August 1947, ngi hap ban ïashai, ngi hap ban pynkynmaw ïa ka jaitbynriew ba ngim dei ki nong India. Ha shuwa jong 1947 paidbah, ma ngi kum ka jaitbynriew ngim pat dei ki nong India. Dei hadien ba ki British ki la mih noh na kane ka ri ka jong nga ka jong phi, haba ki la wan ban synshar, ki la wan ban pynlong mraw ïa nga bad ïa phi, ryngkat lem bad kita kiwei pat ki hima kiba bun shaphang shapoh ri thor ban pynlong ïa ngi ha kata ka British India paidbah. Ha kata ka British India. Bad paidbah, ha por ba ki la mih noh nangne, ki Dohlieh ki la ai ngi lai tylli ki option lane lai tylli ki jingjied paidbah kum ka jaitbynriew. Kaba nyngkong, La ngin pynïasoh bad ka ri India. Kaba ar, la ngin pynïasoh bad ka ri East Pakistan ha kata ka por, bad mynta ka la dei ka Bangladesh. Lane ngin long independent, ngin sah laitluid kumba ngi ju long hashwa ba ki phareng kin wan shalei. Hynrei haba khadduh paidbah, ha kaba khadduh kum ka jaitbynriew la rai ban pynïasoh bad ka ri India. Bad kumta paidbah, ngi la kylla long ki nong India naduh u 1947, 48. Ha kaba kawei pa kawei hima, 25 tylli ki hima Khasi ki la pynïasoh bad ka ri India, bad ngi la kylla long ki nong India. Hynrei paidbah, nga kwah ban wanrah ha jong ngi ha ka por kaba mynta. Ngi sngewnguh ba naduh kata ka por paidbah, ngi la don ïa kita ki khraw pyrkhat ki heh jabieng jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kiba sngewthuh ba kum ka jaitbynriew, haba ngi pynsnoh bad ka ri India kaba heh bad kaba ïar, ngi long ka jaitbynriew kaba tang shi troh paidbah. Ka jaitbynriew kaba tang shi troh. Ngi long kum ngi shi troh ha ka duriaw kaba long ka ri India paidbah. Namar kum ka jaitbynriew, kum ka jaitbynriew Khasi, Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Mara, Mlengam, ngi dei kawei ka jaitbynriew Khasi. Bad kum u Khasi paidbah, haduh kane ka por kaba mynta, nga sngewkwah ban pynkynmaw ha ngi ba ka jingbun briew ka jong ngi ka long tang kumba 14 lak tam kum ka jaitbynriew haduh mynta mynne. Bad nga ju ong kat sha bret, nga ju ong kat sha bret, lada rah ïa u Khasi na kane ka jylla ka jong ngi, kynthup ïa ngi lang baroh kiba don hangne mynta. Lada rah ïa u Khasi na kane ka jylla ka jong ngi, lait noh ki paralok Garo ka jong ngi, leit bret ïa u Khasi tang hapoh nongbah Kolkata paidbah, ngi la jah. Tang hapoh nongbah Kolkata ngi la jah. Hapoh nongbah Kolkata paidbah, ka jingbun briew ka don haduh katno? Haduh 155 lak. Haduh 155 lak tang ha nongbah Kolkata paidbah. Bad paidbah, kata kan pynsngewthuh ïa ngi ba haduh mynta kumba ngi long mynshuwa, ngi dei ka jaitbynriew kaba tang shi troh. Te namar kata ngi sngewnguh ba naduh ba sdang ba ngi pynïasoh bad ka ri India, ki don ki khraw pyrkhat ki heh jabieng. Ym tang ba ki long ki khraw pyrkhat ki heh jabieng, hynrei ki dei ruh pat ki briew kiba ïohi jngai paidbah, ki sngewthuh. Lymda don kano kano ka aiñ kaban ïada kyrpang ïa ngi kum ki rit paid na shane ka thaiñ na mihngi jong ka ri India, kum kita ki riewlum paidbah, ki sngewthuh ba ngin sa jah kyrteng kum ka jaitbynriew. Dei namar kata ngi sngewnguh ïa u Bah Joy ba ngi khot ïeit, lane u Reverend JJM Nichols Roy. U dei une u khraw pyrkhat, u riew rangbah, u rangïatai paidbah, uba la leit ban ïasaid na ka bynta jong nga jong phi, ban pynïoh ïa kata ka la, ïa kata ka aiñ ban ïada kyrpang na ka bynta jong nga bad jong phi. U la leit ban rung hapoh Constituent Assembly paidbah. Kaei ka dei ka Constituent Assembly? Ka Constituent Assembly paidbah ka dei kata ka ïing dorbar kaba thaw kyrpang hadien ba ka ri India ka ïoh ïa ka jinglaitluid. Ba la thaw kyrpang ban pyrkhat ka lawei kaba kumno ka ri India nangne shakhmat hadien ba ka ïoh ïa ka jinglaitluid. Bad khamtam paidbah, ka Constituent Assembly ka shong ban pyrkhat bad ban shna ïa kata ka constitution lane ka riti synshar jong ka ri India. Bad dei hangta paidbah ba u Reverend JJM Nichols Roy u la leit bad u la ïasaid. Bad paidbah, kam dei kaba suk, kam dei kaba shu ïoh suk. Ki don shibun kiwei pat ki dkhot jong ka Constituent Assembly kiba pyrshah ïa kata ka jingdawa jong u Reverend JJM Nichols Roy paidbah, kiba pyrshah. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba une u riew rangbah na ka jait ka kynja ka jong nga bad ka jong phi paidbah, u la lah ban pynkohnguh ïa ka Constituent Assembly hi baroh kawei. Ym tang kata, u la lah ban pynkohnguh khamtam ïa u Dr. B.R. Ambedkar kum u chairman jong ka drafting committee. Ban ha kaba khadduh kane ka khyrnit kaba hynriew lane kata ka Sixth Schedule ka la rung hapoh ka riti synshar lane ka Constitution of India. Bad dei na kane ka khyrnit kaba hynriew paidbah kaba ngi ïoh ïa kata kaba ngi ong ki Autonomous District Council paidbah, kiba ïoh kine Autonomous District Council kaba long kum ka stieh na ka bynta jong nga jong phi kum ka jaitbynriew, kaba long kum ka stieh na ka bynta jong nga jong phi kum ka jaitbynriew. Nga sngewkwah ban pynkynmaw paidbah, ïoh ngi sngewthuh bakla ruh pat ba lada ngi kren ïa ka District Council paidbah, mynba ngi dang don hapoh jong ka jylla Assam hadien ba ngi ïoh ka jinglaitluid, mynba ngi don hapoh jylla Assam paidbah, ka District Council ka long kaba khlaiñ bor haduh katta. Ka long kaba khlaiñ bor haduh katta. Wat ka aiñ jong ka sorkar India kaba mih na ka Parliament, wat ka aiñ na ka sorkar Assam kaba mih na ka Assam Legislative Assembly ka por, ym lah ban pyntreikam shapoh kine ki Autonomous District Council khlem da ïoh jingbit na ki Autonomous District Council. Haduh katta ka jingkhlaiñ ka Autonomous District Council mynba ngi dang don bad ka jylla Assam. Ngi hap ban sngewthuh mynta paidbah ba ka District Council kam dei shuh Kum kato ba ngi don mynba ngi dang don bad ka Assam. Mynta paidbah ngi la ïoh ïa ka jong jylla, ngi la synshar hi da lade lade, ym ba ngi hap hapoh ka jingsynshar jong u Assamese hato u kur. Ngi la synshar hi, bad dei namar kata paidbah ka District Council kumba ka long mynta kam dei shuh kato kaba kham bor kumba ka don, kumba ngi don hapoh ka jylla Assam paidbah. Hynrei wat la katta paidbah, wat la katta, ha ita i bor i barit bad i iktiar jong District Council kumba ka long mynta, lada pyntrei hok ïa ka paidbah, ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngan shu ai tang kawei ka nuksa paidbah, lada ngi kren ka don bun. Ngan wanrah tang kawei ka nuksa ban ai ka jingshai na ka bynta jong nga jong phi ba kaei ba ka District Council ha ka jingshisha ka don ïa ka iktiar paidbah ban ïada khamtam na ka bynta ka kamai kajih ka jong nga bad ka jong phi. Nga pynkynmaw ba ki lai tylli ki District Council, kata ka Khasi Hills, ka Jaintia Hills bad ka Garo Hills Autonomous District Council paidbah, ki la pass lane ki la pynmih ïa kata ka aiñ kaba la pat ïa ka Trading by Non-Tribals Regulation. Trading by Non-Tribals Regulation, kane ka aiñ paidbah ka ong ba uno uno u bym dei u trai ri trai muluk, u bym dei na kane ka jylla, na kane ka ri jong nga bad ka jong phi, ba wan na shabar, um lah ban shu wan ban trei katba mon, um lah ban shu wan ban ïakhaïi pateng katba mon, um lah ban wan ban trei kam contract kam supply katba mon shapoh kane ka ri jong nga bad ka jong phi. Khlem da ïoh ïa ka jingbit, khlem da ïoh ïa kata ka trading license nangtei napoh Khasi Hills Autonomous District Council paidbah. Bad kane ka aiñ ka ong ruh ba ym dei ba ym lah ban ai, lah ban ai ïa ka trading license sha kita ki bym dei ki trai ri trai muluk, hynrei lah ban ai tang ïa ki kam kiba ma nga bad phi kum ki trai ri trai muluk ngim lah ban trei. Lah ban ai tang ba ïa ki kam kiba ngim lah ban trei. Hynrei kaba sngewphylla paidbah, 53 tylli ki snem ka la ïaid kum ka jylla, 53 tylli ki snem. Hynrei katba nang mih na kawei ka snem sha kawei pat, na kawei ka election sha kawei pat, kata ka hok ka jong nga bad ka jong phi ka la nang syntuid na ki kti ka jong nga bad ka jong phi. Khamtam ba dei bad ka kamai kajih bad ka trei ka ktah ka jong nga bad ka jong phi. Dei namar kata paidbah nga ong ba ka District Council ha ka kti jong kita kiba bat ïa ka stieh jong ka District Council paidbah baroh shi katta ki la fail ban ïada ïa nga bad ïa phi kum kita ki trai ri trai muluk. Haduh mynta paidbah ngi peit hapoh sor Shillong khamtam, haba ngi peit hapoh sor Shillong kaei kaba jia, wat tang kiba ñiah taxi paidbah, tang kiba ñiah taxi, lait noh kiba ñiah taxi kiba kamai hapoh Jaiaw bad hapoh Mawlai. Lei phi leit shatei sha sor paidbah, tang ba phin shong taxi phin lap kiba bun kiba kamai taxi kim dei shuh ki trai ri ki trai muluk. La wan ban knieh ïa kiba nabar tang ban ñiah taxi paidbah. O, ka dei ka kam kaba ngim lah ma ngi kum ki trai ri trai muluk, hynrei la shah knieh wat ïa kata paidbah. Ym tang kata, ngi leit poh Ïewduh. Leit poh Ïewduh. Naduh ki ïew, naduh ki dukan kiba heh, kiba rit, bad wat kiba shong ha madan paidbah, ha lynti ha syngkien paidbah, kiba bun kim dei shuh ki jong nga ki jong phi. Hynrei ka dei ka kam, ka kamai kajih jong kita ki bym dei ki trai ri trai muluk paidbah. Kata paidbah kan pynpynshkor ïa nga bad ïa phi ban sngewthuh ban ong ba ka District Council ka don ïa ka iktiar, ka don ïa ka bor ban ïada ïa nga bad ïa phi. Hynrei paidbah, ka District Council ka la fail ïa nga bad ïa phi paidbah. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka ong, lada u paidbah kylleng ka bri u pynkup ha ngi ban leit ban form ïa ka EC hapoh District Council, ka VPP ka ong ngin pyndep hok ïa ka kamram bad ngin pyndep kam hok ïa kata ka iktiar kaba don lyngba ka District Council ban wanrah shisien pat ïa ka jingïada, ban wanrah shisien pat ïa ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew lyngba ita i iktiar iba don lyngba ka District Council paidbah. Nga shu pynkynmaw, nga shu pynkynmaw. Bad nga sngewsarong paidbah kum ka party, bad kum uwei na ki MLA jong ka Voice of the People Party. Bad dei tang ha ka por jong Bah Ardent, ha ka por ba i long tang 6 bnai, tang 6 bnai paidbah, nga sngewkwah ban pynkynmaw, tang 6 bnai i long kum u CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, tang 6 bnai. Kine kiba mynta ki MDC kiba la leit noh, kiba bat CEM, kiba bat EM paidbah, ki la bat haduh 6 snem. 6 snem, palat ban ïa ka 5 snem ba la buh, ki bat 6 snem paidbah. Hynrei paidbah, kaei kaba ki la leh, ngim ïakren, ngan ïathuh shuwa ïa kaei ka kam kaba une u nongïalam ba radbah jong nga jong phi, u Bah Ardent, mynba u long tang 6 bnai kum CEM hapoh District Council paidbah. Ha ita i bor bad i iktiar i barit, nga sngewkwah ban ban. Ha ita i bor bad i iktiar i barit paidbah, u la pynbeit, u la pynkhuid, u la pynlynti ïa ka Ïewduh ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga jong phi ki trai ri trai muluk. Leit paidbah hapoh Ïewduh, wat sngap na ka jingong jong nga. Leit ban ïakynduh ïa ki nongtong nongpoh ïa u duh paidbah. Kylli na ki. Kaei kaba u rangbah u la leh ha ka por ba u don kum CEM hapoh District Council paidbah. Kin sa ïathuh ïa phi paidbah ïa kaei ka kam kaba u rangbah u la leh. I Bah Kynsai don hangne paidbah. I long ma i ka sakhi ba la mad na ka jingkyrkhu jong ka jinglong CEM Bah Ardent tang 6 bnai, tang 6 bnai, ym dei 6 snem, tang 6 bnai. Bad ha kajuh ka por paidbah, nga sngewkwah ban ong ha kine ki 6 bnai ba i long kum CEM, wat tang kawei ka trading license, tang kawei trading license khlem issue sha kita ki bym dei ki trai ri trai muluk paidbah. O ki ïakob ha kine ki sngi kiba mynta. O don na pdeng kita ki kyrtong ki bai khun ban pan ïa ki jingshan kum u MDC jong ka ri ka constituency. O ki la kob namar ka don ka jingkynthoh ruh paidbah ban ong ba o ki la pyrshang ban mih na kata ka party. Hynrei kim shym la ïeh pat na kata ka shuki kaba ki bam nong na ka pisa jong paidbah. O ki la sdang ban sei ki kot ban plie paidbah. Nga ong ba phi don na kajuh ka sorkar phi pan kot mynta mynta ruh ïoh. Mynta mynta ruh ïoh, tang ban pynthame ïa u paidbah. Ïoh, balei ym ïoh? Dei nga ong ba nga donkam ban sei ka kot paidbah. Ngam donkam ban sei. Namar phi la ïohi lyngba ki social media paidbah. Ban ïa kata kaba phi pynseng kum uta u co-chairman jong ka sorkar ban bam ei ka pisa ka jong paidbah. U paidbah u la dei ïa katu ka agreement ka MOU kaba phi kum u MDC jong ka NPP la ai ka jingkyrshan ban die ïa ki jaka ki puta jong ngi kum ka jaitbynriew sha kita ki bym dei na kane ka jong ngi ban ai sha ka Assam paidbah. Ïa ka jaka. Hato ngi klet noh ïa kata? O ki kren VPP ïeit jaitbynriew, ïeit jaitbynriew, ngi ïeit shisha. Ïeit shisha. Ong lada phi kwah ban ïohi shuh shuh ïa ka jingïeit jaitbynriew ka VPP, pynshong ïa ka VPP hapoh District Council bad pynshong ïa ka VPP hapoh ka sorkar. Phi kren kot ba phi don bad ka sorkar. Phi kren kot ba phi don hapoh ka sorkar MDA. Kumba ong phi sngewbha ban pynkhadduh. Phi sngewbha ban pynïoh beit katba phi pan. Lei ong ai ïa ka VPP, ai ka VPP kan shong tang ha District Council shuwa. Bad sa pynshong ïa ka VPP hapoh ka sorkar paidbah sa peit kiei kiba ngin leh. Ngi ngim don, nga la ong ha shuwa ban wan khmat jong phi paidbah ha ka election 2023, nga la ong nga ngam don kano kano jingthmu ba ngan leh business ba nga rung sha ka politics. Nga ngam don ka jingthmu ban trei kam sorkar, contract paidbah haba nga rung sha ka politics. Ngam don ka jingthmu ban trei kam supply paidbah. Sa peit pat kita kiba ong ba ïeit jaitbynriew, hato ki trei aiu? Bad ki mut ban ïoh aiu na ka politics? Ki mut ban ong ba ngan ïeh noh ïa ka kam business, ngan ym trei kam contract. Kita kiba ïeng, kita ki para marjan, kita kiba marjan ki jong nga, kin ym trei kam contract. Ki nud, kin ym nud paidbah. Namar ka jingthmu ka jong ki ka dei ba ka politics ban pynïohnong ïa ki shimet, ngim dei ban klet paidbah ïa kata. Ka dei kata, hynrei na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi, bad na ka liang jong ka party, ngi la kren shai paidbah. Wat wat i Bah Edi ha kane ka por kaba mynta. Ngi la kren shai, uno uno uba wan pan tiket na ka VPP, la ka long u MLA, la ka long u MP, la ka long u MDC paidbah, uno uno uba wan pan tiket na ka VPP, ynda u long MLA, MP lane MDC, ngi la ong ba un ym lah ban trei kam contract, un ym lah ban trei kam supply. Namar balei paidbah? Namar ka don ka conflict of interest. Ym lah, ym lah. Namar phi paidbah, phi jied ïa nga ym dei ban trei kam contract. Phi jied ïa nga ym dei ban trei kam business. Phi jied ïa nga ym dei ban trei kam supply paidbah. Phi jied ïa nga ba ngan long u nongïasaid jong phi. Phi jied ïa nga ba ngan bit, ba ngan ïasaid na bynta ka jingeh jong phi, la ka long bad ka sorkar lane hapoh ka assembly paidbah. Ngim dei ban klet ïa kata. Hynrei kiwei pat ki pyrshang ban pynthame ïa u paidbah. O ban ong ba nga leh kumne, ban leh kumtai paidbah. Ngin ym wanrah ïa u capital I ha kane ka por kaba mynta. Na ka liang jong ngi ngim kwah ban ong ma nga, ngi kwah ban ong ma ngi. Ma nga kum u MLA ryngkat lem bad phi u paidbah, ma ngi paidbah, ma ngi. Ngin ïatrei lang ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Lada ïakren ïa kita kiba ong ma nga, ma nga, nga leh kumta, nga leh kumta, ong nga ai kumta, nga ai kumta paidbah. Ong don bun kiwei kiba kham leh bha ban ïa phi ruh. Dang don ki bun kiwei kiba ai kam, kiba ai kam da ka kam kaba dei sha ka kam ka jong ki. Ym dei ba shu ïoh teng na to ban long tang kum kita ki dalal ban pynpoi ïa ka donkam ïa kiba donkam, ba donkam ïa ka kam paidbah. Kim dei kum kita. Ki dang don bun kiwei paidbah kiba leh bha. Hynrei paidbah ong ngi hap ban stad, ngi hap ban sngewthuh bad ngi hap ban skhem paidbah. U paidbah na Mawlai u la dep ban kyntait, u la dep ban ïohi, u la dep ban sngewthuh ïa ka jingmut ka jong ki. Ong la ïohsngew dang ha kine ki khyndiat sngi ki don katto katne ki shnong da kaba burom Ki don katto katne ki shnong hapoh shnong Mawlai. La katto katne ki nongpynleit shnong hapoh Mawlai paidbah. O, ki la khot ïa ka meeting ïa kita ki nongshong shnong ha kata ka dong kaba ki don. Ki la khot namar ka kam shnong. Ym da la poi ta ka meeting paidbah ïa ka politics ban ïarap ïa kita ki labour ki kyrtong, ban pyrshah ïa ka VPP ha ka meeting ba ki khot ka meeting shnong paidbah. Kaba kum kata ka politics ki kwah ban leh kum kita ki nongpynleit shnong, ba nga ong paidbah, ki paidbah ki donkam ban long kiba stad bad ban kyntait ïa ka politics kaba kum kata, kaba pyrshang ban pynjot ban pynjaboh biang sa shisien pat ïa ka synshar khadar khamtam hapoh ka shnong Mawlai. Ba ngeit skhem paidbah, u paidbah nongshong shnong ka Mawlai um dei uba bieit. Ïa la bat ka kyrdan paidbah, ka ri bad ka jaitbynriew baroh ka ong, u nong Mawlai u dei uba stad, u nong Mawlai u dei uba stad. Bad hato ngin bret noh ïa kata ka nam bad kata ka kyrdan kaba kum u nong Mawlai ngi la ïoh bad ngi la bat bad ngin nang pynskhem paidbah. Ngi dei ba sngewsarong ba ngi la long pynban ka nongduna na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka lyer kaba khih kylleng ka ri paidbah. Lada leit shapoh Jaintia Hills, lada leit shapoh Ri Bhoi, lada leit shapoh West Khasi Hills paidbah bad sha Ri War paidbah, ka lyer ka khih. Ki paidbah ki sngewthuh, ki paidbah ki la stad ba ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kynmaw ka VPP paidbah, ka VPP kan ym wan ban pynbieit ha ka lad jong phi. Ka VPP lada ong kan ym wan ban ong kyrshan ïa ngi, ai ki kot ki sla jong phi, ngin sa ai kam ïa phi shuwa ka election. Em, kata kam dei ka VPP. Ai ka jingkyrshan jong phi, ngin sa leh kumne, ngin sa leh kumtai. Em, kata kam dei ka VPP. Ka VPP ka ong, ale ngin ïatrei lang, ai ka jingkyrshan ka VPP kan pynbeit, kan pynbeit ïa ka system, bad haba ka system ka la beit, ka rukom treikam ka la beit paidbah, kan dei ka system kaba uba dei hok ban ïoh un ïoh, uba ym dei hok ban ïoh un ym ïoh. Kata dei system jong ka Voice of the People Party. Bad ngin ym pynbieit ïa u paidbah shuwa ka election. Ha kine ki sngi la sdang biang paidbah ka jingpynpan kot ban pynïoh kam. O la phi leh, phi kyrshan kine, kyrshan kitai, ngin sa ïarap ïa phi, phin sa ïoh kam paidbah. Bad nga la ong shuwa ka election, uno uno u briew uba wan shuwa ka election ban tyrwa kam ïa phi paidbah, kynmaw u la dei lypa u riewthok u riewshukor. Katno ngi don ki nongthep vote hapoh Mawlai? Ki don 50,000 tam ki nongthep vote hapoh Mawlai. 50,000 tam. Ban ong tong shisien ba 30,000 u dei bym donkam shuh, bym donkam u ba la biang, ba treikam la jong lane ba treikam sorkar lane ba trei no no kam, ym donkam kam shuh ta 30,000. Dei wat la kata ruh 20,000 ki dang dei kiba dang donkam. Dei 20,000. 20,000 nga kular ai kam. Ha? 20,000 kular ai kam, lait kam sorkar kaba bun ruh dei 1,000, 2,000, ka kam pulit lane ka kam hikai. Ïa kular ai kam ïa baroh u nong Mawlai. Paidbah tang mynta phi la sngewthuh lypa, lada don kiba wan paidbah, ki la dei ki riewthok bad ki riewshukor bad ym lah ban leh ïa kata. Ka VPP kan ym thok, kan ym shukor ïa u paidbah nongshong shnong, hynrei kan ong, ale ngin ïatrei lang bad ka VPP ban pynbeit ïa kane ka system kaba don hapoh ka jylla ka jong nga ka jong phi, kaba baroh shi katta paidbah ki la ïalehkai ïa nga bad ïa phi. Ngin ym ïaid biang, kumba ong te phareng, we won't backslide. Mo, ngin ym ïaid shadien paidbah. Kum nongshong shnong jong ka Mawlai, ong ïa kam pynshikmat ba nga ong ba kum nongshong shnong jong ka Mawlai ngim pyrshang dien shuh, ngim phai shuh shadien. Hynrei ngin phai beit tang katei kaba shakhmat paidbah. Ngi dang don hapdeng jong ka lynti bad ka jingïaleh. Ka VPP ka dang don hapdeng jong ka jingïaleh, ka dang don hapdeng jong ka jingmareh ban poi sha ka thong paidbah. Bad ngi dang donkam kum ki nongshong jong ka VPP ban ïaishah bad ki nongïalam jong ka VPP. Bad haba ïaishah bad ki nongïalam jong ka VPP ngin poi sha ka thong. Bad ynda ngi la poi sha ka thong kan sdang paidbah ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba, kaba long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga jong phi uwei pa uwei u nongshong shnong. Bad nga kwah ban ïathuh hangne por ruh paidbah, ka VPP kan leit hapoh District Council, kumba nga ong, kan pyndonkam hok ïa ita i iktiar, i iktiar iba ka don, wat la i long iba rit, ne ka pyndonkam hok ïa kata ka iktiar. Nga kwah ban pynkynmaw paidbah. O nga sngewkmen ha kine ki sngi, ha ki sha na ka liang jong ngi ong, o ngi leit ban pynshai ïa u paidbah. Kaei kaba don hapoh District Council, kaei ki jyrwat, ki jyrsieh jong ka bamsap kaba don hapoh District Council ban pynshai ïa u paidbah. Na ka liang jong ngi, nga sngewkmen, nga sngewkmen ba shuwa ba ka VPP kan wan hangne hapoh madan hapoh shnong jong phi ban pynshai ïa phi u paidbah, nga sngewnguh ba ka CAG, ka Controller Auditor General of India, ka AG Office kaba don hangtei Marsyndah bad ka DC Office, kane ka dei ka constitutional body paidbah, kaba mih hapoh ka Constitution of India, ka dei ka constitutional body. Bad ka kamram jong ka AG Office, ka CAG, ka long ban peit ba kata ka pisa jong u paidbah haba ka mih la pyntreikam hok ne em ïa ka. Kata dei ka kamram jong ka CAG. Bad ka CAG kine ki saw taïew ki la leit noh paidbah. Ka la ai lai tylli ki report, lai tylli ki report ban kdew ïa ka jyrsieh jong ka bamsap bampong kaba don hapoh District Council. Ka CAG ka report kaba nyngkong kaba la ai ba ym lah ban ai jingkheiñ ki MDC ïa ki phew phew lak kaba la ïaid sha ka kti ka jong ki. Kim lah ban ai jingkheiñ paidbah. Haba ym lah ban ai jingkheiñ, ngin sngewthuh shano ka la leit kata ka pisa. Ym don ka mynnkren. Kaba ar ka report jong ka CAG. Ka CAG ka ong ba donkam ban weng noh ïa kita ki thep kam be-aiñ kumba 83 ngut. 83 ngut. Paidbah nga sngewkwah ban pynkynmaw ruh ha kata ka liang ba haduh mynta mynne hapoh District Council kam ju don ka policy thung kam thung jam. Kam don ka recruitment policy hapoh District Council. La shu thep be-aiñ katba mon da kita ki MDC. O long MDC ma nga, thep ïa ka lok, thep ïa ki khun, thep ïa ki baïing, thep ïa kiba sngewdang ki jong nga. O thep ïa ki nongkyrshan ki jong nga paidbah katba mon. Wat la ka pisa kam don ruh thep. Bad kwah ban pyntip ïa phi paidbah ba 27 tarik ka mih ka notification. Bad naduh tu sngi ba mih ka notification haba ïadei bad ka election MDC paidbah, ka model code of conduct ka la treikam. Dei kita ki shong ha ka bor paidbah ki leh kumno phi tip. Ha ka 24 tarik, 27 dei Monday, 24 sngi Phareng, ki dang nud ban thep kam jan kumba 30 ngut. Khlem don pisa hapoh District Council ki thep kam. Bad nga ïohsngew ba ka la don ka jingïakhih na ki nongtrei ba trei hapoh District Council bad haba khadduh ki la call back ïa kata kaba ki mut ban ai kam be-aiñ ïa kita ki briew ki jong ki paidbah. Kata ka dei ka jyrsieh kaba ar kaba don. Kata ka dei ka jyrsieh kaba ar kaba don hapoh District Council. Bad ka jyrsieh kaba lai paidbah ba ka CAG ka sei madan ka dei kata ka pisa kaba da ki phew klur. Ki phew klur ka pisa kaba la mih nangta napoh District Council lyngba u CEM, lyngba ki EM, lyngba ki MDC napoh District Council kiba don burom. La mih ka pisa da ki phew klur ban shna ïa kita ki building jong ka District Council hangtei hapoh KHADC bad ha kajuh ka por paidbah ban shna ïa kata ka resort jong ka District Council kaba don hapoh shnong Mawna jong ngi. Hangtei hapoh jingkieng ka long hapoh lynti rim paidbah, katno ngut na pdeng jong phi phi tip bad katno ngut na pdeng jong phi phi la ïohi ïa kata ka jingshna ïa kata ka resort. Ka pisa da ki phew klur paidbah. Nga la leit ban peit da la ki jong ki khmat ban sakhi la ka dei ka jingshisha ne em. Bad paidbah nga la leit hangtei hapoh jingkieng ka long ban peit ïa kata ka jingshna kaba da ki phew klur. Phew sien nga poi hato ong. Ani. Mo. Shano kata ka phew klur ka jingshna kaba ngi ha bad ym tang ba ïa kaba ym pat dep bad kaba ym i kop dep shuh ruh paidbah. Kata dei ka jyrsieh kaba lai ba ka CAG ka la sei paidbah. Bad ka dei hangne hapoh shnong Mawlai bad paidbah sei wad mano ba dei hangno, mano ba pyntrei, mano ba dei subcontract, phin sa tip. Ym donkam ban sei ma nga ïa kata, phin sa tip paidbah. Kata ka dei ka jyrsieh kaba don District Council bad ka VPP ka ong lada paidbah u pynkup bor ïa ngi paidbah, ngin leit ban pynbeit katkum i bor bad i iktiar. Ngim ong ban koh, ngim lah ban koh bad ka sorkar. Ngi don i iktiar iba khyndiat iba rit. Dei paidbah ong lada ngi pyndonkam hok ïa kata, kan dei ka jingkyrkhu na kata ka ri bad ka jaitbynriew. Sa shisien pat paidbah nga ïawer ïa phi ban ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa ka Voice of the People Party. Ngin ym kynriah paidbah ha kine ki sngi. O nga lyngngoh, nga lyngngoh, nga kren naduh ba sdang ka campaign ong, lada nga peit hapoh Mawlai te ong ka jingïakhun ka la dei tang hapdeng ka VPP pyrshah, pyrshah ïa kiba bun ki independent. Kiba bun ki independent. Bad hangne ki dei bym ta ka la urlong paidbah, ka la urlong. Bad kaba skhem shuh lyngngoh ka long hangne. Ka long hangne. Ngi don ïa ka sorkar kaba la synshar halor jong ngi mynta la hynñiew snem. Ka sorkar MDA. Mano ba ïalam ka MDA? La ïalam da ka NPP nyngkong. Bad kaba ar da ka UDP. Bad kaba lai paidbah don sa ka HSPDP bad kiwei pat ki political party paidbah. La ïalam da kita ki political party kiba synshar ka jylla ka jong nga jong phi. Bad kaba shu lyngngoh paidbah, kat kita ki party kiba synshar ka jylla ka jong nga jong phi, kim shym la sei kyrtong. Kim shym la sei kyrtong nangne napoh Mawlai constituency. Kim shym la sei kyrtong. Balei? Nga ong lada kata ka sorkar jong phi ka la leh bha katta katta, balei phi tieng tang ban ïakhun ïa kane ka election? Balei phi tieng ban ïakhun na ka NPP? Balei phi tieng ban ïakhun na ka UDP? O, ki pyrshang ban pynbieit ïa u paidbah. Ha, pyrshang ban pynbieit ïa u paidbah. Ban ong mo, ban leh, ban leh ba ngim ïakhun na kata ka party. Phi mut u paidbah na Mawlai u dei uba bieit? U paidbah na Mawlai 20, 20 la pyni ka jingstad. Sa shisien sa katno pat phin pynbieit ïa u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai paidbah. Ngi hap ban husiar paidbah. Nga la ong hangne, nga la ong ha ka MP election nangtei napoh petrol pump, ha ki sngi kiba khatduh jong ka campaign jong ngi, nga ong ka por ka la dei paidbah ryngkat lem bad ka VPP, ngin khyllipmat lana. ngin pynjah kyrteng noh ïa kita ki political party kiba la shim kabu bad kiba la lehbeiñ, kiba la kjit ïa ka spah jong nga jong phi kum ka jaitbynriew paidbah. Ngi ong ka por la dei ban khlep lama noh ïa kiba kum kita ki political party, khamtam ïa ka NPP bad ka UDP paidbah. Nga la ong, nga la kren ha ka MP election hangtei ha petrol pump bad ha stand bus paidbah. Bad nga sngewkmen ba kaei kaba nga ong tang shi snem ruh ym don, ka la urlong hapoh shnong Mawlai, kim shym la nud ban sei. Hynrei paidbah ki mut pat, mo, ban sei da ki duplicate NPP, ki duplicate UDP, mo. U paidbah, ïa u original ruh u treh, sei duplicate ngi treh. Ngi dang treh. Nga ngeit skhem paidbah na Mawlai um dei uba bieit, u dei uba stad paidbah. O ki sngewthuh ba ym long ki pyrshang ban pynbieit ïa u paidbah. Ba nga ngeit skhem paidbah, u paidbah na shnong Mawlai um dei uba bieit, um dei uba bieit. Nga ïoh kata ka kyrdan paidbah ba stad. Ngin pynshong rin, nga tip u nong Mawlai u don ka shkor, u sngap bad u sngewthuh u nong Mawlai. U nong Mawlai u don ka khmat, u peit bad u khmih u nong Mawlai. Bad ym tang kata, ba kham kongsan u paidbah nong Mawlai u sngewthuh ba u dei u jingthaw ba kyrpang jong U Blei. U Blei u thaw kyrpang ïa ngi, ngi don ïa ka bor pyrkhat paidbah. Ngi lah ban pynshong nongrim, phi lah ban pynbieit, phi lah ban kren da kumne kumtai, phi lah ban war, ban kren, ban thaw kñia ki jutang, ban kynduh ïa ki jingshaniah ïa ki nongkyrshan jong ka VPP na poh Mawlai bad na kylleng ki constituency bapher bapher. Hynrei paidbah, u paidbah Mawlai te un ym khih. Nga don kata ka jingngeit, nga don ka jingngeit. Nga ïakhun ïa kane ka election da ka jingngeit, ka jingshaniah ba u paidbah Mawlai u dei u paidbah ba stad, ba don ïa ka nongrim. Nga la ong ha ka election campaign ka jong nga, bad u paidbah Mawlai la pyni ïa kata. Bad shisien paidbah ong ha kane ka kynti kaba mynta, u paidbah Mawlai shisien pat un pyni ba u kham stad shuh shuh mynta ban ïa ka election 2023 lane 2024. Ngin ai ka jingsneng paidbah. Ngi la ïohi u paidbah na Mawlai u sngewthuh. Nga ong kylleng kylleng haba nga leit, ong paidbah na Mawlai u sngewthuh kaei ka NPP, u paidbah na Mawlai u sngewthuh kaei ka UDP. Bad u la dep ban kyntait dei namar kata ka paidbah kim sngewlong shuh ban wan da ka uniform kumba ki dei. Ki pyrshang ban wan tuh na shane bad na shatai. Bad ngeit skhem paidbah ngin ym ngop ha ka jingpynbieit jong phi. Kynmaw, ka VPP haba ka wan na pdeng jong phi paidbah, ka wan da ka mynsiem, ym dei ban wan ban thied ïa ka vote kaba kordor jong phi. Ngim wan ban pynbieit, ngim wan ban thied ruh ïa ka vote ba kordor jong phi. Ka VPP kan ïoh por, kan ïoh tang ïa kawei pa kawei ka vote. Wat sngew ba nga dei tang ka nongbylla sngi. Wat sngew ba nga dei tang ka nongsajan ïung. Wat sngew ba nga dei tang u mistri, tang u mechanic. Wat sngew ba nga dei uba rit paidbah. Kynmaw ka Constitution of India ka la pynkup ha nga bad phi. Kam pher la phi stad ne phi duna ka jingstad. Kam pher la phi riewspah ne phi duk. Kam pher la phi don ka kam kaba biang ne ka kam kaba kumno kumno paidbah. Hynrei ka Constitution of India ka la pynkup ïa nga bad phi mar shi vote, mar shi vote, mo. Bad ka VPP ka pynkup bor ïa u paidbah nongshong ban sngewthuh bad ban pynlong ïa ka democracy, mo, ka democracy lane ka synshar paidbah, kaba u paidbah u dei u kynrad bad u paidbah u dei uba don bor. Kata dei ka jingthmu jong ka synshar paidbah. Bad ngeit skhem paidbah, phin ai ka jingshang kaba radbah sa shisien pat ïa ka Voice of the People Party. Wat nym shim paidbah, nga ong. Wat nym shim kaei kaei ba ngi kren. Kynmaw kaei kaei ba nga kren paidbah kam dei ba nga kdew kti lane ba nga kong kti ïa ino ino. Hynrei dei ka kamram ka jong nga, mo, ka dei ka kamram ka jong nga ban pynshai hapdeng jong phi paidbah. Bad phi pat phim dei ki paidbah kiba bieit. Phi don ka shkor, phi don ka khmat, phi don ka jabieng, pynshong nongrim ïa kaei kaba ngi kren. Lada ka dei kaba ym dei, kyntait. Lada ka dei ba dei, to pyrkhat paidbah, to pyrkhat. Bad ngeit skhem paidbah, phin ai ka jingkyrshan kaba radbah sa shisien pat ïa ka Voice of the People Party. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa nga bad ïa phi. Bad ha kane ka kynti ka mynta shuwa ba ngin ïa mih noh na kane ka jingïalang, kumba ngi ju leh sa shisien pat, ngi la dep pyneh daw ïa u Prah nangne 2023. Ngi la dep pyneh daw 2024.